Ya kan ya gawe kajing keren jong unyo Pak Ye. Napok nang ston barok-barok ni bagan ni ka video ka viral has ang unyo Pak Ye. Tu balas kan rumah kat sebalap kat sebesem. Kum uri rong ba su ya ke ko udah ban keren mati ke ko udah ban keren. Te namat takadam na kaliang jong ako ngam snola ban snap itu. Dengan kwa hi ban ayah keren lang sepang ka jinglong jingman jong ni Pak Ye. Ko mga son talat ada jingmut sing pekat sunga kalong ya kawe ka banta ka ucu uson baha uson hado kata-kata usun ya ba agen mana usun baha ki parti iki di parti terak kemauan tengah tuk kata ko penlong kumnya ba usun tong is in ya ba adet namar kawe ke pentin ko ang ka parti UPP ka parti prahi na lambrai bat na noston bat na po Marshall constituency nil wah kata kada ke jingong jong ni teman nil kin nong yo buat saya tanan noston ketukat ni kin saya buat kipra ka parti pra kata kada ke jingong jong ni teman ce ngan su ong kum ni na wanta jong ki pa e sia dei ublei kendau mat ublei benek ke phim thei là da phi dei ublei o nong bu nong thao nong san dur ya ngap je phi o nong penbit penbiang ya ka inlang salang ke phim thei do ublei la song ha beneng ke nama pa phidang song kumbang song ki im ha ni ka partai kumbang im di phidang dei ublei kendau ada phim dei ublei cũng nó pitip ya kawai ka mesin ka badon hapo nong ston ne kawai ka mesin ka badon hapo lambrai lane ya kawai ka mesin ka badon hapo Mausen Road cũng nó phila ban rong pe ya jubab yang ngai kata ka jingkeli cũng nó phila ban rong ya kawai ka mesin ha kita kilai keli ki konstituensi nah kalian dong ngam khang ya ka phin keren ngam la ban khang la keren ya ka jing keren ku dengki na so bahang apa dia so bahang lat nuot ya pi we ka ni kalong ka mon lat nuot tu jong we ngom som ba un keren ya kan no ka ba u dei ban keren tang ba sosial media ane tira ka ku mo ra ki keren dia klak pun dia tu pun pak ki breu ki ba wo dong wo nya itu memang ka jing keren jong ki kalong ba ki breu ki wo sedang jumpa itu